Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ya ka Metïap jong Heprit badang hanyus nam karta nakasnong nongra lum merbo lalapno narut Surok ka Khlaw ka bahap nakasnong Mawpat. Uni Heprit udai ubelatip gerteng kum Kyrshanbor kharmudai badang hanyus nam karta ubelaja nalayeng hak prateri urisau arja apusan hak por sau baje e janmiet. Kinong shong shnong ka nongra nadu hanin ka sngi kilai mi ban yawat shnong henry kim shim lalap dian satya but day hanin ka step hajing wat lang ki bor pulit but ka shnong lalap ya ka Metïap u Heprit na Khlaw Mawpat.